Shubor nakaslem jong unong san Hima. District Magistrate Jongka East Khasi Hills District Shillong Abhilash Baranwal IAS hakasi balang mula penmi ya hukum ban Khang Persha kat kum ki kendon Shispa Andrew Pulai Jongka Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita Jong Usnem Arhajar Apulai Halor ban wengi ki jing ke banangjur Jongka jing Pynlong Jaka ban Shet Harud Surok bat ka jing bret pathar ki jabo jaban kani ka hukum kawan hadian ka jing pentip balayo pediang na o director ka tanat jengok kai ka jela ka bapen pau ka jing jelai jong kini ki kam tam ha Shilynter ka Surok Shillong Sohra bat kiwe ki Jaka jengok kai ki bapau nam ha East Khasi Hills District kum kini ki rukom lalap bakiwan ra ya ka jing penjat ya kamariang ka jing penthut ya ki Paidbah ka jing ha ka jing khu jing suba ka jing khanglat ya ka lit kawan bat ka jing ma na ka thlit ding halor ketika hukum na kaliang ke bor penya district kila kentu bala dalap ya kinu ki brio ki bapen kenya ka hukum kensha pengat haki kendon an arspa arpulai jongka Bharatiya Nayaya Sanhita arhajar apulai bat kiwe ki kendon an bat karpat ya baro ki nong jengok kai perthei ki nong shnong bat ki nong yeshim benta bakin ai ka jing trailang ka bapura hak ban penne pensa ka jing khu jing suba banya dai kamariang bat ban pentik nai ka kam jengok kai kabadon ya ka jingket kli ha East Khasi Hills District